kumba ka Voice of the People Party kalkhat ya ka Jingiaid Paidbah ka jai sha main secretariat hakandri trik nailar ajar arkandriu kani kalong saisten pat ka jingpen kan mau ya baro kiba yosno ye ni ka khobor baga jingthmu hi ka jong ka Voice of the People Party kalong bangin plong ye ni ka Jingiaid Paidbah ka jai ka banum don kanu ka jingpen bi ya kinu ki kendrum ki kanram leni kamdan kanu ki jingthmu ban penmi Jingkulmar te nakata kadau sajisin mi kwa ban pen kamau yiki Paidbah baro ki ban yishim banta hagani ke Jingiaid Paidbah what happening ke jingpitar what happening ke jingdom ya ki jingle juga sarkar ndringin penjai jai leri ban yishim banta hagani ke Jingiaid Paidbah khnang ba khanum island yiki wipat ki rishim kabu bagini ban shim kabu ban pin snidur ya hagani ke jingthmu ko babha ka jingikom ka party nyai khubleiru yiki babon ki pynpaw ya kamin sim bani shimata banai ke jingkren bani ko arban pynpaw ni bagani kamdi ka mat jong ka Voice of the People Party nekidi ki mat ki baban khia ya gari bari ga jai bedri kani kamdi namta ka jimantoy jong ka Voice of the People Party hindi ka dei namta ka jai bedri namta ki khon samla ki bawat kam wat jam nam taki beriu ki petrai ki peta ki kam na jong ya ki jinglong try ka jingi ka khando ka siam bat kum ta ter te sajisin lengba kani ka khubor ni ko aban kan tujur ya baro ki bon bane shimta bada ka juko por ni Maham Tyngeh ru ya kinu Kiba Pyrshang ban Thaw Jingkulmar ban wanrah ya ka dur ka dar ka bam itna hagani ka Jingiaid Paidbah ka jai ka party ka penbet ban ladang ilap iki bakum kita Nagalia ka party nin hapan shimi ka senjam ka ber nagamda kita ki badani ka jingthmu ban penmi ya kanu ka kandrum ka karamba ka Jingkulmar hakani ka Jingiaid Paidbah ka jingi te saisen ngai khublei phi baro ban ngeni kando hakan ritrik haka Jingiaid Paidbah ban pynpaw ya kata ka jingi bamhun ka jungi iki babon ba kimat ki bangila pynpaw hai ki por ki bakham chwa shaka soka kuleshi